Khasi Hills Autonomous District Council but kador barshnong Laitkor Maori lum he ne kasi thodin kila penlong ya kajing khynra trading license but shamba uwe ubar Jylla ulayo ban khaii hapo kashnong la palat snem claim ka trading license na ka district council kani kajing khynra license kadai kala penlong da kador barshnong Laitkor Maori lum he ha kajing dan lang ki police enforcement jong ka Khasi Hills Autonomous District Council balayalam da UEM bakhmi ya ka trade uba agigur mirthong Urang barshnong ka Laitkor uba penchai lang Maori ula pentep balakum bakhatsan snem ki bar Jylla la trei lai luj hapo ka kan tot jong kashnong bana ka liang jong ka dor barshnong kala pha da ka shithi sha chief executive member banwan khynra ki trading license but banum aili ki bar Jylla ban chu ya khaii lai luj hakani ka jing lai khynra UEM bakhmi ya ka trade ula shem hi dala di babun ki bar Jylla kim don ki kot kisla ki pabyang bana ka liang kashnong ba ka KHADC kila khang khadap no ya ki dukan jong ki Uba agi guru ulayat hu bagi dan kumba arpau tali ki dukan ki bamdan ya ki trading license bat nak liang ka KHADC kan sedle ek badan kam banti khambanya bandum jingtip ya ki bar Jylla ki bamdan ya ki trading license baru hi ki badon kini ki non tribal apo ni pur sam jumi kumangala ya tu ki ba kini ki non tribal ki badon apo pur sam jumi baru hi ki long be-ain ki bamdan sudah ka ki bampat yo sudah ya ka NOC nak do barsnong jadi hello kini kanong rim bang ngilai ban khynra mata balesi ni jon nga try dan naik adu pasang ku bakut jong kasnong kendon kumba arpo lai putuli kidukan bagi karkhana ko kasnong ko jumi de manta hadien bang ngilai lek ban jurip manta ngen ong iki kitu ki ba don ki non tribal ki ba tray du ngen khang soi ki ba kinum cha ban tray nang di skmat badon kitu ki caka ba de ki ba don tang ki karuk ngen khang kadap sai ki karkhana la ne kidukan tad adu bakin wan ban report sai ka do bang knong in juga ban bicara ki balasi kin penjang ikut Islam badin ketangan fasya pada